Te ngi sngew ban ong lada ngim khih ngim ksar, kan poi haduh u put ba ngin sa duh noh ïa ka jingim. Kam dei kata biang. Te kiba ngi ïohi da ki lyngba jingring film kumto ka biang. Te ki bym ïohi ngi la shu sahnud. Kumba jia shapoh Mawkhanu bad kiwei kiwei. Bad ngi ki driver truck lei ka jingshah shoh ka jan long jan man ka sngi. Ka jingshah shoh, ka jingshah dat ka jong ngi. Namar nga trai ki tourist taxi ruh kiba khamtam kine ba ïaid interstate. Katno ngi sngewkhia lada ka don ka jingshah shoh ïa la ki jong ki para dkhot. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong kumne ba haba dei bad kane ka bynta te hooid ngi i tang ki news ba la shah shoh u dkhot jong ngi. Te ka la poi ki news channel bad ngi i ba na ka liang ka police department ruh, wut wut ka police department ruh haba ngi i ïa ka por ba ki paidbah ki comments. Na ka liang ki news channel ki khlem ong ba ka dei ba u dei police uba shoh. Te na ka liang jong uto uba shoh ruh um ong ba nga dei u police uba shoh. Ka dei ne ym dei kata? Te hynrei ki comment section jong ki paidbah ki la thew beit sha u briew jong ka aiñ, ka mut sha ka police. Te ki police ruh wut wut ki pynshai noh. Te balei ki pynshai? Ma ki ruh sngewkhia. Ki sngewktah, ki sngewktah, ki sngewjah burom. Te to dur phi ngi ki driver lei ki bym don bor te. Lada shah shoh kumto trai, kumno ngi sngew? Ngi lah mo ban shu sngap. Te ngi ba la shah ktah ïa ka doh. Te na ka liang ka jong nga nga sngew ban ong ba ngim pat ïohi sha kine ki sngi ba kaei kaba la jia ïa une uto u rangbah uba ktah kti ïa une u para dkhot jong ngi. Ba dei ruh para doh para snam. Te ngim ïohi ba tip la kem ne ym kem ïa kata, ngim pat ïohi sha ki media mo. Ngi shu i tang ba jia kumto. Te na ka liang ka police department ruh ka long la suo motu. Te ïa kata ka jingïaid jong kita ka bor jong ka aiñ ngim tip ki leh kumno ngim tip. Tangba ka jingi ka jong nga mynta ka long ba ka aiñ mynta ka la synjor palat. Baroh khoit ngi ïa mynjur ïa kata. Te ngim tip ïa kata ka aiñ la synjor da pynsynjor da mano. Da mano. Namar ba hangne ka mut ïa ki bor jong ka aiñ ki don ki officer. Te hajrong jong kine ki officer ba don ïa ka bor jong ka aiñ ki don kine ki nongsynshar jong ngi. Ngi lah ban ong kita kiba ngi la jied ma ngi. Kita ki nongmihkhmat paidbah kiba bat ïa ka sorkar. Te hato kine ki officer jong ngi la kim pyndep ïa la ka jong ka kamram ne, ki kheiñ sting ne, ne ka don kata ka jingshah kteh ïa ki kti ki kjat jong ki ha ki nongsynshar. Te lada ngi peit ïa ki kum ïa u Deputy Chief Minister uba dei ba bat ïa ka home, u ong ngi te ngi la aiti lut ha ki bor jong ka sorkar ba kin leh ïa ba donkam. Mo, te lada ngi kylli na ki katto katne ngi ïakren bad ki briew jong ka sorkar ki ong ngi ngim lah ban trei namar ba ka bor kiba na jrong ka teh ïa ngi. Te kane ka jingjia. Te ngi kum ki paidbah, ki paidkam, lada ka jia kumne ka jingïakynton, uwei u ong sha uwei bad uwei u ong sha uwei, te lada ym pyndep hok ïa ka kam ban synshar ïa ngi u paidbah paidkar, haba kut u ban ïap dei ma ngi u rit u riah.